again, it is not our pride. Ka tnat Sociology bad Khasi ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka IQAC jong ka Saint Edmund's College Shillong ka la pynlong ïa ka jingpyninam kaba ar sngi lynter halor ka riam Khasi tynrai ban kyntiew bad sngewnguh ïa ka kolshor Khasi. Ka thong jong kane ka jingpyninam ka dei halor ka dak jong ka kolshor ha lyndet jong ki jaiñ tynrai ba la phong da ki kynhun bapher bapher bad ka jingpynïasoh bad ka rukom thymmai. Ki nongkren kiba kynthup i Dr. Herina Dohtdong, i Kong Bakhiamon Rynjah bad i Kong Silbi Passah, ba la ïoh ïa ka khusnam Padma Shri, ha kaba ki la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ka jingithuh ïa ka kolshor, da kaba khot ïa ki samla ban shim ïa ka bynta kaba radbah ban ïada ïa la ka jong ka pateng. Na ka liang ka jong nga, ngan kren ïa kane ka riam tynrai kaba ïadei tang bad katu ka riam kaba ngi ki Khasi ngi pyndonkam haba don kata ka shad Khasi, bad ïa ba mynta mynne ïa kata ka shad Khasi la tip ïa ka da kata ka shad suk mynsiem. Baroh kine kiei kiei kiba ngi pynriam ha ka nongshad kynthei kim dei kiba ngi shu pynriam kumto tang ban pynphuh pynphieng ïa ka nongshad lane ban pynphuh pynphieng ïa ka lympung shad. Hynrei kine baroh khoit u longshuwa manshuwa jong ngi, u long ba da stad, u long ba da shemphang haduh katta katta. Hangto la saiñ la dia bad kaei kaei kaba ïadei bad ka lariti lane ka kolshor jong ka jaitbynriew. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong